Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Habdeng ka jingkriat ka jan miet sngi sa jan kipat ba nong shnong ka Mawlai Mawroh kilawan ben shimenta shet ham ha jingrakhe penkot ne ka winter game kabalakot habdeng ka Jingiphuh Iphieng kumban shukdaw ka dorbar shnong Mawlai Mawroh kelas tang ka ni ka jingnek men winter game nadu ka hendo teri uno pra arja apusan daga jingtmu banlum banlang balban wanra ka jingya jan ka jing ithu ithau ba ka jing teli ka dorbar shnong ha ka jing trilang ringkat ka sing samla Mawlai Mawroh limba ka winter game kalau penong bun jat ki jat jing lekai daga jingtmu ban kentia bat ban betenenti ki khun samla jong ka shnong kham tam makin lai na jing million basnio ha kani ka jinglang kala don ka jing kop Miss and Mr Mawroh hak bagi thei bat ki rang ki le shimbenta ya ka Miss Mawroh la yo daga samla ila sara thongni bat yo Mr Mawroh la yo do samla mayan bodlang el nong pur Hari ni kesni berpenhap perda ya ke winter game Jong ke dorbar shnong Mawlai Mawroh. Lawan benlong kong san do Menteri Ketenat Sports and Youth Affairs uba welat Miki Shila. Hak jira ringkat lang udang ba shnong uba HBR Lingdo ke kong Roshan Warjri Menteri Sorkar Barim. Presiden ke sing samla Mawlai uba Samuel Biam. Kidong yalam ke sing long kumi bat kipat ba. Ba ajingkran hak ni kejilang uba welat Miki Shila ula ai kejingaro ya ke dorbar shnong bat ke sing samla. Keblala ban penong ya ke winter game. Kebadan ni ke jingtmu ban kentia ki khun samla bahapo ka shnong ka thau ya ki president ki secretary but organizing committee jong kene ka winter games kabala sedang nedo kendriu terik jong ubenai December but ngasngeu kum sport minister ngasngeu ban shim ya kene ka kabu ban ai khublei ya ke seng samla bat ya ke shnong hi borok away ba kilas chim ya ke nega sin jam man pelong ya kum kine ki winter games ban ai ka opportunity ka platform ya ki khon samla ki jongi ngai ku ro ya ki rangba shnong na ki shnong ki badon hapo ka Mawlai ki invitees ban ngai ku play kerpange ya ikong Roshan Warjri i belong i menteri berim jong ka state ke jongi ngasno komen sikat de ban yo ep la slem ba ka por ban nga sngo komen shu ban yo i ba wat la pim don shu ha ka kam sanchar khadaro kidang edon bentalang haki kam jong ke imlang salang ku play shibon ya ka por ke jong pi ban ngai khublei kerpang ya baro ki longkme ki longpa ki khon samla bat ki hebret ki ba ya don ha kane ke janmet ban ngasngo ban congratulate ya ki participants jong kane ka program menta ka met bat ya baro ki balaya shim menta shirham ha kane ka winter games kumbangi tip baka jalla ka jongi ni don almost more than 50% ka population jongi kadang day below the age of 20 years tingi sel tho bangi don bon ki khon samla tingin don kam ban ai ki ka platform lene ban ai ki kata ka direction ka bobiang hoi nakaliang jong ka government kham tam ha ka jingelam jong i menteri rangba isar konrad ke sangma ngiliyo i ya ki initiative lamba jong ka sports department larangi compare ya ka sports department ha ki shiphaus nem manshwa ka sports department ka de ka way na ka minor department hardly kiyo tang kumba shispa tam crore haka shisnem haka budget tamang asngaw kumen haka jingelam jong isar konrad ka last year jong ka budget jong ka sports kaday 450 crores almost 4 times nakapor ko manchua